President ka Khasi Students Union u Bah Lambok Star Marngar mynta ka sngi u la pynsngew ba dei ban phai noh sha kiei kiei kiba long mynshuwa khnang ba ka jylla kan ym hiar arsut ha ka kamai kajih bad ha ka thoh ka pule. U Bah Marngar u la ong ba ha kane ka jingïakhun pyrshah ïa u khñiang jingpang COVID-19, ki khun Hynñiewtrep ki la duh ka kamai kajih bad kim shym la ïoh lad shuh ban bteng ïa ki jingpule ki jong ki. U la ong ba ka don tang kawei ka lad ba ka ïoh ka kot bad ka kamai kajih kan kiew shaphrang, ka long sa tang ban ai lad biang ïa ki paidbah ban trei ban ktah bad ha kajuh ka por ban ïaleh pyrshah ban rat dyngkhong ïa une u khñiang jingpang. Phi kum nga kren na nyngkong ong ba kane ka jingkhang dam ne ka lockdown kam dei ka solution. Mynta la jan ar bnai ngi i ba ka jingïalynñiat jingud shuwa bun balang kiba kamai mynsngi bam da miet ka ktah duh katta katta. Hooid ngim ong ba ka jaitbynriew ne ka jylla jong ngi ki bun ba duk. Ka jingduk ka long ba tang tu ba la khrong, shong ban khrong ka lynti syngkien. Hynrei ki jait, ki paradoh parasnam jong ngi kim dei ba duk, hynrei tang ka jingkhang dam noh ba ngim shu ïoh shuh ban leit bylla. Ka pynlong ba ngim ïoh shuh tang kamai kajih ban thied ki khaw, ban thied kine kitai. Te kane ka pynpyrkhat pat lada kam don kano ka jingïada, da kawei pat ka alternative kaban replace ha jaka jong kane ka lockdown, kaba khadduh ngin i ba kan sa don sa kawei ka jingpang, kata ka long ka jingïap thngan. Ka jingduh jong ka kamai kajih, ka jingduh jong ki samla ki khynnah skul ha pule puthi, kan sa dei kiwei ki daw bah daw san jong ka jinghiar arsut jong ka jylla. Ngi kren lei lei sha ka pule puthi, phi i dang shen ka Meghalaya ka la poi shi trai duh. Te kane long kata ka, kine ki bteng ka nang barah shuh ka jingduhnong kaba khraw ïa ka pule puthi, kamai kajih bad jingkiew irat jong ka jylla. Te ngi sngewthuh shai ba ban ïakhun pyrshah ïa kane ka jingkhñiang jingpang, kane ka khlam, une u virus, te sa tang ki dawai dashin. Te ngeit ba nongshong shnong, uwei pa uwei nongshong shnong kin sa pyrkhat hi, ngin ym lah ban ong kumwei, hynrei ngim lah ban pynbor, ma ngi ngim dei expert, ka long kumno da leit ai ta vaccine, hooid lada ïeng dep ai, hynrei ngin ym lah ban batai stad ïa kaei ba ngi ngim dei expert. Te ngi poi biang sha kajuh ka bynta ka long ba ngi donkam ïa ki expert ban batai, khnang ba kane ka jingkhang dam kan lait noh. Ngin wan phai biang sha ka normalcy, khnang ba ki kam ki jam kin tyllun kumba ju tyllun, bad ki skul, ki college, bad ki university bapher bapher ba don hapoh jylla kin sdang biang kumba ju long, khnang kan don ka jingkyrkhu bad jingmyntoi ïa ba bun balang, khamtam ki samla kiba dang thrang bad ki dang donkam noh ïa shibun bah ha ka dei ka pule ka puthi. Hynrei kane ka jingkhang dam ngan ïai ban biang sien long kam dei ka lynti kaba beit, kam dei ka lynti kaba bha. Hynrei ngi shu i ba ka sorkar kam don lynti da kumwei pat ïa kaba kumno ban pynsangeh ïa jingsaphriang ka khlam. Hynrei kumba ka long mynta ba nga ngan ïai ong biang ba ngi peit nuksa ïa ki ri sepngi ka long ba ka sdang ban phai biang sha ka normalcy, ngi i ba ngi pyrshang ban tih bniah ka long kiba bun ki la don kita ka jingïada. Ka jingïada ïa lade ka long ka jingïada lang ïa kiwei ruh. Ka jingïada kiwei ruh ka long jingïada lang ka ïing ka sem, shnong thaw ruh, da ba ki mih shakhmat ban shim ïa kata ka tika, kata ka vaccine. Te hangne ha ngi ruh ngi i ba ha jylla jong ngi ruh ngi ngeit ba ngin sa poi sha kata ka bynta ïa ba ngin lah ban ïakhun pyrshah da ka jingsnoh kti lang jong paidbah nongshong shnong, khamtam ka jingpynshai ba kham bniah na liang ka tnat ka koit ka khiah lyngba ki doktor halor ka jingdonkam ïa ngi uwei pa uwei nongshong shnong ban shim kata tika. Te tang ta ka lynti nga tharai ba ngin lah ban ïakhun pyrshah. Hynrei lada ka case kan ïa kiew na ka sngi sha ka sngi, ka jingïap briew kan ïa bteng na ka sngi sha ka sngi, kaba khadduh ka rwai ka sorkar ka hap ïa ban shim ïa ka jingkhang dam. Haba wan ka jingkhang dam, ka jingkyrduh kaba shyrkhei kan sa jia long hapoh ka jylla jong ngi. Te ngi kum ka seng kaba ju kren na ka por sha ka por ngi ong ba kane ka jingkhang dam kam dei ka solution. Ba bun sa duh ïa ka kamai kajih, kan wanrah jingjynjar baroh ki liang. Khamtam kum ka seng ngi ïohi ruh ïa kawei ka daw ka long ba ka jingduhnong kaba khraw ïa ki samla pule. Shano ka lawei ka jong ki, la phi kren naduh ki nursery bad primary haduh ka graduate kumta ter ter. Ngi jingduhnong ba khraw. Namar hooid ki pynïaid kita ki online classes, hynrei ngi i kam dei pat ka lynti kaba biang namar shano kan don bun sien ta kane ka network facilities kam biang. Te kan don ka jingduhnong bad jingdukok shiliang shiliang. Te dei hi to kita nongrim ba ngi kwah kan don ka lad ka lynti kaban ïakhun pyrshah ne ka khlam, ta ki dawai dashin kaba lah ban ïalam biang sha ka lynti ba ngin ïa phai biang, ban ïa long normal biang da ngi kamai kajih, ïa trei kata bad ki skul kin plie biang bad ki jaka pule puthi kin plie biang sa shisien pat. Te kata ka ngi i ruh ka jingsngewthuh bad jingpyrkhat jong uwei pa uwei nongshong shnong. Nga ngeit ba ka juk, kane ka spah snem ba poi ba bun balang ki la ïa shai, ki la nang ïa stad, ki la kham ngam jylliew, kan peit. Kam dei shuh ka por ngin shu ïa ngeit bieit ïa kiei kiba ki nongpynsngewthuh bakla ki don, hynrei Ngin shim ïa kaei ba ki expert kin batai. Ngi ruh ngim lah ban kohnguh ne ban pynbor ïa uno uno, ngi ruh ngim dei ki expert, hynrei ka daw ngi sa ai jingmut sorkar ka long ba ai lah ba ki doktor kin mih shakhmat ïa kaba pynshai paidbah halor kane ka vaccine. Ban pynsngewthuh paidbah khnang ba kita jingartatien kin duh noh. Ma kum ka long mynta jingartatien ka jur palat. Ma bun palat jingpynsngewthuh. Wat ngi ruh ngim nang hat, wat ma ngi ruh ngi ïa kren jingshisha ka long mano noh, haba nyngkong ngi don ka jingartatien. Hynrei ngi pyrshang ban wad hi ki lad lynti ban ïa sylok bad kita ki doktor kumno ka long ka man kane ka vaccine. Bad ka sa pynlong ïa ngi ban jam shakhmat, ban mih shakhmat, nangta ban shim ïa ki tika. Bad ba bun ki dkhot ki la mih shakhmat na kylleng district bapher bapher. Te nga ngeit skhem ba ka sorkar kan shim ïa ka lad kabu sa shisien ïa kaba kan thaw ïa ki lad lynti lyngba ki doktor kiba la kham rangbah, kiba la kham shemphang, ba pynsngewthuh ïa ba bun balang ha ka ktien la jong. Khnang ba un shai, khamtam ki thaiñ nongkyndong ter ter ba kin ïoh jingshai halor kane ka vaccine. Lada kim ai kano ka jingshai da kaba shu pyntieng ban ong ba da kim ai tika kan leh kumta, leh kumta, nga sngew ba kam dei ka lynti ba beit. Ba kin ong ba kito ba mih shakhmat ngan sa ai song buskit 10,000 na 20,000, kata kam dei ka lynti. Hynrei ka lynti ka long ki doktor ki dei kiba kongsan kiban pynshai paidbah halor kane ka vaccine. Briew madan phi ong ki ASHA ne ki Anganwadi ne ki pulit ne ki BDO ne ki DC kim dei ki expert ban pynshai shaphang kane ka vaccine. Kiba kongsan dei ki doktor ban pynshai ka vaccine. Dei halor kata ngi ju ban bad ngi la thoh ruh shithi na liang jong ngi lai tylli ki seng balang. Ngi la thoh shithi direct bad sha u CM ka long ai lah ba ki expert kin mih shakhmat nangta pynshai paidbah. Bad tang ta ka lynti khnang ba paidbah un hun mynsiem la u shim ïa kano ka rai ban leit shim ban ai kane ka tika. Hynrei kam dei ban pyntieng, kam dei pynbor ïa uno uno u nongshong shnong ban shim ïa ka tika. Hynrei ynda la sngewthuh hi nga tharai ym donkam pynbor mano mano, la shim ïa ka rai la jong ban shim ïa ka tika. Kata ka kongsan kaba ngi kwah ban biang shisien ban pynsngew sha ka sorkar khnang ba ka jingartatien bad ka jingkulmar jingmut bun balang kin ym ïalam bakla bad kin ym pynlong pat ïa bun balang ba kin ym mih shakhmat ban shim ïa ka tika. Namar nalor ba ngi la ïa tyngkhuh kane ka khlam ka la pynjynjar kane, ngi hap ban ïa mad shuh ïa jingeh lyngba kata jingduk jingkyrduh jingbym biang shuh ka bam ka dih, da kaba ngim ïoh shuh ban bylla ka sngi, ki dei ki daw bah daw tynrai kaba ngin sa ïa kynduh jingeh hadien ruh. Te ngi ngeit ba ka sorkar kan sa wad ki lad ki lynti, namar ba khatduh khatwai ka shong ka jingstad jong ka sorkar kumno ban wad ki lad ki lynti ban pynsngewthuh ïa paidbah. Khamtam ban shim ki lad ki lynti ba ka jingkhang dam kam dei ka solution, dei ka dei ban thaw ki lad ki lynti kumno ban ïakhun pyrshah ïa ka khlam. Bad ka dei ruh ban pynshai bniah thik pa thik bad kam dei shuh ban pynwanrah kino kino ki jingartatien ïa bun balang khamtam paidbah nongshong shnong jong ka jylla kawei. Na ki mih kine kiei kiei baroh ka jingbym treh ban ai kine vaccine bun sien ngi i ba ki la bun palat jingartatien. Ki bun bah ki daw, ka tharai ka sorkar ka ïohi ïa kata, ka tnat ka koit ka khiah ka ïohi kata, nongshong shnong ba bun u sakhi ïa kata, hynrei ai ba ka sorkar kan sngewthuh ba kumno ba ngin ïakhun pyrshah ïa kata jingartatien ka dei ka jingstad ka jingshemphang jong kita ki nongïalam ba don hapoh Secretariat.